Pelok kene kidai ki kali ki ba on sapa khlai hakane kasngi sajan jong kene ketio haka khatsan trik jong ne banai ba ar ti kubulai phi ki pelok pujol boro ke juk kachane kene channel jonga ngangej ba fidon hakamet ke bakhoi kia ti pelok sna ban page kene video do ban kut khna ba pinyo ba ke jing tip ki ba khamane achphang kene kala kidro ka ba on sapa khlai hakane khatsan trik jong ne banai ba ar hakasngi sajan Develop sembah teknologi keluar tiket jong pi lang bak online ru pila banyo offline ru pila banyo caki yo ki hat ki ba don caki jaka chong jaka sa jong pi la don ki bedi ya ki tiket jong kene kala ki draw bala pi ko aban tet online ru pila ban kol haune on ban ru pendai no pendai nyu san pra nyu arwe pila banyo ki tiket lang bak online ru Develop kador jong ke tiket laki draw tang sispa tang ka si tiket bat che ja tang ka si book kan ba ki price ki long ki behe bat ki bas ngotenat bahado kata la da jor bat ka ba tiket ke batang sispa tang ka we Develop ya kene kala kidro bal penyai dekat hat mutlong si pramer na kabenta ban pemi fun ban chna ya ka committee hall Develop sembah teknologi tiket jong pi namar ba kapor kala jan bha Satang arle singi la poi kapor ban khlai ya kene kala kidro teknologi tiket jong pi kata dang biang por des ka bha kan sip jong pi haunu usniam arya arkusan kumno kata kan sip ke jong pi Nolong ketu ka main laki draw ka ba pengklai da ketrok kan rupiah dang don sakane ko wipat ka express laki draw ka ba pengklai ha kejo kasngi ka first price da ka iPhone 16 ka second price arbusan haja tengka third price ka san haja tengka kedor jok ka tiket tang live view tengka si tiket live spa tengka si book